Hakane ke por ngan kren ya ka wai ke subject ka baong manu ban kala ka bamut. Ublay un kala shikamon jong ubriu ne ubriu ban kala shikamon jong ublay. Ka bamut ublay un sha control haka jing start jong ubriu ne ubriu un sha control haka jing start jong ublay. Dong nya pai haka ktin ka jong ublay. Ubriu ubala yai. Lambat ublay hadu lai spa snam kanti. Paben nga haka kitab Genesis san kalanong kadakot ka baar puar. Bat Enoch ulay yai lambat ublay hadin bala pengkayo mathusala lai spa snam. Nganwan ra daga jingkali. Ubay yai lambat ublay hadu lai spa snam. Ka jubab kaong uday Enoch ukun Jared. Mentah ngan kren syapang Enoch ukun Jared. Om ya Enoch ukun Kain. Namarba haka ktien ka jong ublay don arngut ki Enoch. Weipat ubasrim ya ka kerteng jong ki Enos ukun jong Set. Enoch ubang nganya tu kana manta wan na kapateng Set hi. Bad haka kitab Genesis san kalanong kadakot arpaway hadu arpusaw ka ongkumni. Enoch ru ula nriu posan snam. Bat ula pengka ya umatu salah. Baru Enoch ula yai lambat ublay hadin ba ula pengka ya umatu salah lai spa snam. Bat ula pengka ya gikun shenrang bat ya gikun kentai. Te kisngi baro ki jong Enoch kilalong lain spa nriu posan snam. Baru Enoch oleh yai lambat ublay. Bat Shem la donshu naba ublay oleh shimno yau. Nganwan ra segawai ke jingkeli. Kanu ke arta jong Enoch ukun Jared. Ubala yai lambat ublay. Ke arta jong Enoch kalong lain spa nriu posan snam. Sagawai pat gajing kelingan wanra. Onda uladap kanosnam. Ula yo ya ukun jong Ka jubab kaong. Onda uladap henriu posan snam. Sagawai gajing keli. Hapo ka henriu posan snam jong Enoch. Ule ayu. Ka jubab kaong. Ka ktin ka jong blay. Ka klem thok jingken mau. Hapo ka henriu posan snam ka arta jong Enoch. Wat lakataru. Hawa puson bha ya ka jingim jong Enoch. Ulong ubriu ba shepting ya ublay. Nadu ba udang rit. Ulong ubriu uba pensa pene ya ka jingai ba shisha. Ban latibru ulong unang ya lap jong ka jingwan arsin ujisu. Watla hashwa ka jing shlay umru. Bat utibru syapang unong suspa ba unsawan. Handray hadin balakha ya kunong kong jong umatu sala. Enoch ula nang kiu haka jing yesham kaba kam hajrong bat ublay. Bat ya kaman sim jong Enoch lakring shushu sha ublay. Ka jing yaj lanti jong Enoch bat ublay. Kalong kaba jingai. Kamlong ka jing yo ipau. Handre kadai ka jing shishahi. Enoch udah yai rengkat bat ublay hadu lai spa snam. Kadanut jong Enoch kala hap sur kala hap jingmut bat kamon ka jong ublay. Haka kitab Amos lai kalanong kadakot kabalay ka ongkum ni. Hatu arngut kinya yai lang lamda kiyadai jingmut kumno kinya yai. Kabamut kinya yai da kaju kajingmut. Lada kimnya dai jingmut kimla banya yai lang haka ju karukam haki bun snam. Bat kini kia yai lang haka jing kuj kadaknut da kajingnya hadu lai spa snam. Ngatarai don kendiat ki kristan ki baya yai lang bat ublay haki kendiat por kum haki por shwa ban yap.
Handrai u enok pat u yai bat u blai klam da perkat ya ka jing yap klam da tip ya ka jing jan ka jing yap u yai da ka jing shirham bat ka jing I hadu lai spa snam ya gani la ban shem Genesis san galanong ka de khot ka ba ar posan u enok shem yo man ya ka jing yap la rong im yo enok da u blai kata ka jing I jongki imat kim la shu ban ya khlat bat hadu ba la shim bat la rong no yo enok shabneng bat haka wei pat kalyang u enok ulong u nuksa ya ki to ke ba im haka por ka jingwan arsin u Jesus Christ namar ba on rong no yaki klem de amat ya ka jingyap ya ka ta la ban shem nong kong koren khat san galanong ka de khat ba san pho wei bat san pho ar on rong no yaki briu on pen kala dur no yaki briu haka shi klimat klem de amat ya ka jingyap bat la tibru u enok ulong unong ya lam jong ka hok bat don kato kanengut ki briu ka ba shepting ya oblai haka por jong u enok ki wat ya u bat ki wat ya ka jing hikai naga ktin jong u enok amrei kim shemshu haka kitab jong u juda haka kitab jong u juda kal nong ka banang kong ka khot ka bat khat sao bat ka ba khat san kalong ka ba kham jaliu ban ya ke kitab Genesis bat u judaru u ya lam ya kene ka ktin uda ong bat dai ya kane ba u enok ru u ba nyeu na u Adam ulaya thulpa uda ong hakmi utrai ula wan bat ki peu hajar ki ba khoj jong u bat ban le ya ka jing bishar halor baro bat ban penram no ya ki to baro ki briu ki bam riu blai balai la ong u enok ulong ubah nyau na u Adam to nginya pet u Adam u enok wan na ka pateng jong no to nginya pet ya ka pateng jong u Adam nongkong u Adam wala pengkaya u Set nata u Set wala pengkaya u Enos u Enos wala pengkaya u Kanan wala pengkaya u Mahilalil wala pengkaya u Jared wala pengkaya u Enok nyau na u Adam u Juda u Yalap syapang u Enok u bah nyau na u Adam bat la tibru bau Enok u em haka por ka bat jinjar bat haka por ba bun ba lane kinong mane blai thau namar ba u im hashwa ka jing shlai bat hadu ba u ong ki briu ki bam riu blai kin sha penjot bat kin sha penram bat don hi kato kan ngot ki briu ki pediang ya ka khubor ki ba mi nak sentur jong u te hadin ba u enok dan shu hakana ka pertai ki ya wat ya u keleng handrai kim shem shu ya u bun sin u enok uju leit sha ki jaka kenja tang marwai balai ulai sha ki jaka kenja tang marwai namar ba unyo ya kren bat ublai hakajing duai bat utip dai tang ublai hi ubala ban ai ya ka jing shai ka ba shisha ubriu umla ban ai ya ka jing shisha dai tang ka ktin ka jong ublai bat hadu ba ublai ula penken riano ya u nakane ka perthai po bat ka danut jong enok ka perkhat bai tang ya ka jing ken show ba kan jabneng kumba ong haga gospel umatios san galanong ka khot ka pra suk ki ba khoj haka danut naba kinyo iya ublai u enok udai ba khoj haka danut u enok ba yaj bat ublai lai spa snem daga jing khoj ka danut bat man lagasngi ula trang banya slok bat ublai tat hadu ba ublai ula shimno ya u naladi sha kaneka pertai bat kumjuru hadu ba uday yeng haga kerdop jong kabneng bat ngidai ban tibru
u Enok udai ubriu uban nongkong ubarung shabneng. Bat donru kiba i jong u Enok kia wat ya u keleng-keleng. Handrai kim shamshu ya u. Namarba la rongno ya u shabneng. Kaburam bat ka jingbon yap. Syakito kiba ngait bat kiba kongu ya ka jing hikai jong ukres. Bat ka jing tim bat ka jing kordit kanlong ya kito kibriu kibam kongu ya ka jing hikai u Jesus Christ. Ngan wan ra kawai ka jing kali. Hashwa ba ublay un shimno ya u Enok nakane ka pertai bapa. Ka ai ba ublay upa ya u ba unle. Ka ai ba ublay upa ya u ba unle. Hasngap ka jing jubab ka ongkumno. Ublay ukwa ban pensobhaya u. Te u Enok wala pensobhaya ublay hadu lai spa snam kanti. Hadin nangta. Hadin ba ula dep pensobhaya ublay uda rongno ya u shabneng. Pai ban nga haga shiti shagi Hebrew kala nong ka ba katway ka dekot ka basan. Kaktin ka jong ublay ka ongkum ni da ka jingai lapen kan riakno ya u Enok ba un yo i ya ka jing ya. Kumba u Enok ula pen kala ban la rongno ya u shabneng. Hashwa ka jing penjot ya ka pertai da ka Kumtaru ya kibadang kiba kongu bat kiba ngai ya ka jing hikai ka ktin ublay on pen keladur no ya ki shisendan. Hashwa ba un penjot ya ka pertai da ka ding. Ong unong yo tulpa ya kini ki ktin. Haka shiti shakinong korin. Kat san kal nong dekot ka ba sanpoi bat sanpuar. Ya gitu kibriu kibadang on pen keladur no ya ki shisendan. On rong no ya ki shabneng. Ka ai pios ngeo. Hagane ka jing ya sambat pi. Ka ai ba pio jing mantoy hagane ka jing itu kana. Pis ngeo ya hap. Ne pis ngeo manjur ba ublay un pediang ya ka jing hikai ubriu. Ublay un kala syakamon jong ubriu. Lada ublay unong wat le kane kadai ka basni. Te ubriu pat unong le baik kat bamon. Kane kadai ka babha. Kane kadai ka por ka jong ka jingai le baik. Ublay un ai baik ya ka jingai Pisang ya hap ya kata. Ublay uong wat le. Ubriu pat uong le baik ka biang. Pisang ya hap. Ublay uong lait mane yang hakasni ke bahnyaw kabalong si sabadan. Kabalong ke Saturday. Te ubriu paru om kumta. Tung lait mane ya ublay hakasni mi pat. Piperkan ublay un pediang ya kane. Ublay kelas ya kamon jong ubriu. Hakajing shisha. Ubriu de ban kelas ya kamon jong ublay. Unka ngu ya gajing hikai jong ublay. Ngawan ratang kendet kini ginuksa. To yaj bat ublay da gajing kuj kada nut. To yaj bat ublay da gajing kongu ya gajing hikai jong u. To kela syaka mon jong ublay. Ngimla ban penkela ya ublay syaka mon start jongi ubriu. Ban ngidai ban tip ba ublay pediang ya gajing hikai start ubriu. Larang start kanoru kajing start jong ubriu kalong ka bi hakmat jong ublay. Ublay dalalay unam pediang ya kajing hikai ubriu. Ublay un pediang ya kamon jong uhi. Kat ba upeniaj kata kadai ka babha. Te kumta to yit pi hakane kapor. To yit pi ya ka ktin ka jong ublay. Hadin nangta mane ya u. Batu wat ya kamon ka jong ublay da kajing ngaj bat da kajing kongu ya ka ktin ka jong u. To ai bagini kantin kindon jaka haka donut jongi iway pi iway. Bangin kela syakamon ka jong ublay. Ngimla ban penkela ya ublay syakamon jongi kibriu. To ai bin penrit hakmat jong ublay. Da kajing ij pada kajing sengur. Ai ba kineki kantin kin long.